Habai day pat bagajing tieng jing kelumar jing mut bai day bagajing pang ki basafret komenta coronavirus ke baga perthei ka kelumar jing mut bat tieng yo ngi bedlang nang ta ya ki bait bathon nakaleng pada poyus ulakan tu ya ki pa ublei bangim day ban tieng than bat kelumar jing mut namar ka borblei ka khamla bonsha bani ke baro omdan ka bamla banla hakmat jungblei kay ka bangi day ban le kalong ban dwai shania scam hau blei shania hakaktin blei ka balong ru ka wailam ka bapya arliang serti ka bangila ban syamru nak siti hebrew klanong basaw kat khat ar henry long pat ban lor ga jing shania jungi hau blei ngideiru banjarap daladi yaladi da ka bangile khoj le suba badru kat kem ga jing tha ka sarkar lingba kilat jing smar bat kiwe ki benta kebangidan kamban le kem kibrio ha gijing im jingi ba man lagasni lada phi klieng personally ya kani ya gajing suthu junga shpang meu coronavirus manga ngam kren na kabenta kiwe hanrei kum gajing jongi sai sien pan ngi phai biang se gajing jingi ban ong ba katanrai jong ki baro gajing im bat gajing yap kadai huplei tengah kentujur pi baro ngidei ban husiar ngidei ban le kho yelade ngidei ban wat kilat kelenti kumno ban yadai lade ban light naw neu khnyang jingpang bagi corona virus hakane kapor kaba kibreu baro kisngau kulmar jingmot bat na kiatieng ngidei hi ban ting tam hagajo kapor ngingej ba ublei yo ilu dikine ke baro bat utip bat nga kentujo reki ba imdei banting imdei ban long panik ni le kho yelade ni sumar bhai lade bat ni buat be gihi patha jong ka sarkar bat na lor kata palat na kata ni nomla ban lei ni duai ba ublei unia dai kan negari bat gajai ban riu ya kan negari ka bai chuni nga yelade simet nglayo experience lang ba gajing ong jong imei bahas nong jini haus nem riu po kadon kata ka khlam bi khor nyang thliu bun ba kibre kilayap henrei wala da mnon kata ka jeng sumar kata ka por kim padio da wairu bun kibre kiba im bat kiba dang im hadu menta bakan marka immune system jong ki ka khlam ha tenga nga ajeng mut tangkum ni ba ngi dei ban duai ho blei ngi dei ban le khoj ban yadai lade ban yim dei ban tieng ring dei ban yai shkhmat yai ti lu dial de haulai